Sajisen ngai ku blei fi da ka kertenga bathiang tam ga jong try jisu blain kur khui fi ne ga por parala haba fin sha skor biang ne ga tien ga jong blei hakini ga tayo ga baladap krani fi ga jingkran ka ba hakwi ki kintien nga bu ngong ba ki kintien ki ba kum ki kristan hane ari ga si jain tia jungi ngidon kamban nga bu da ka tien mangin kindit thia bangin pet bha ye ga jinge dei jungi baru try wala pen emingi bangin da so thu e kata jinglong kristan ka basisha bangin em kum ki kristan ke basisha ni ki si ki bakhat do ngala krana kata yo ka e ka ba ta ka e ka ba pen kha ye ke jing shakr play ke ba em ha ka tai ko ngala kran hatula khapat e fi ha ka ta ka ju ru kam kran hi ban yarap e fi ban yarap yengi ngit so thu e kata ka bang ong fi bangin da pet bha kum ki kristan jangi ni gisi ke bakhat do bangi don si shanem ga jingi de bu trying in da pet bha ngin da yet bha ldi ngan krana ni ga por ya ka Lynti jong ka Jingkylla Kabamut lani ha ki wiki ktian ngan ong kum ni ka Jingkylla Kabamut ka rukom ka bangi dei ban em ka Jingkylla Kabamut ka dei ka rukom ka bangi dei ban em lani ha ki wiki ktian ngong ka Lynti jong ka Jingkylla Kabamut para lok ngako abani fini ga por ka e ka banga don ban ong fini ga por fi ka Jingkylla Kabamut ha ka jing sisa ka dei ka jing dang jong ka jing em krista ano si sen ka Jingkylla Kabamut ka dei ka jing dang jong ka jing em kristan o kristan ka basisha hi kisdang da ka Jingkylla Kabamut namar ka Jingkylla Kabamut ka kran sha ka ba phai sha ublei da fi pe igi jingkran ke ba menshua ke ba kham sha ta khmat fin la pa ngala kran si sien ya ka ai ka Jingkylla Kabamut da fin pe ka to kan yarap sibon ban ba fin so tho ka ai ka Jingkylla Kabamut namar kum ki kristan gi don ka man so tho bhai ga ya ka ta ka tien ro ka ai ka Jingkylla Kabamut to namar ha ne ga por ngakran tangi ka Lynti jong ka Jingkylla Kabamut i jingkran i balang ko i ban yarap e fi namar ngan on sisen ka Jingkylla Kabamut ka kran Kabamut ka ba phai show blay haki wigi kiten ka Jingkylla Kabamut ka kran ya ka ba pediang ya u Jesus Christ ya ka donot ka ba ai ti la ga jong jingem show Jesus ya la ga jong jingem show blay da ka ba pediang ya u Jesus Christ ka donot balai ngong kum ta ka Jingkylla Kabamut ka de ka ba phai show blay ka Jingkylla Kabamut ka de ka ba pediang ya u Jesus Christ ka donot namar klam u Jesus Christ kam don Jingkylla Kabamut das nga bahai ta gi kintian namar klam u Jesus Christ mdan Jingkylla Kabamut paralo kanu ka bangi ong bala kala Kabamut klam da priang u Jesus Christ ka donot ka dei tang ka Jingkylla bha ka dei tang ka Jingkylla bha kampa dei ka Jingkylla Kabamut ha ka Jingkylla Kabamut ka don ka Jingkylla bha kamut ubri upoi na ka ba upoi sha ka bha ha ka Jingkylla Kabamut ka don ka Jingkylla jong ka jingmot naga to ka jingmot ka ba sniyo ka jingmot prathai poi sha ka jingmot ka bha ka jingmot ka bede ka tien jong play ka don rengan ong sisen klamu Chris lada ong kala bumut kam dei ka Jingkylla Kabamut ka dei tang ka Jingkylla bha tinamar ka ta da haba ong kala ka bumut ka krania ka ba pediang yo Jesus Christ ka donot haba ong kala ka bumut ka krania ka ba phai mat no show play namar dalang ka kran kham jangai khindiat ka Jingkylla Kabamut kawan na ka tien Hebrew ka tien kala bumut repentance ka tien English kawan na ka tien Hebrew shop ka bumut phai biang sajisia ngangan penan kam lagi tien ba kham dei tin si jingi na somanong kamot phai den try kata ka dega tin Jingkylla Kabamut balai ngong kum ta namar ba how Adam ubreu ula phai din lut yo blai how Adam lingba u Adam da u Adam ngila ya phai din lut no blai anaba u Jesus Christ wan ban anaba u Jesus Christ wan ban sha ga dingfna u siu dor ka baram ban ai ngi ga jing ai ga jing ma bi ke pop ban ai ngi ga Jingkylla Kabamut ka jing ma bi ke pop na kwa ban ai fini ga pop paralo kata ka dei habangi kala kamot la ai bangi ka bor bangi la ban phai shu play how Adam ngila lundat yo play ngila pet no ngila phai de no play rei how Chris ngi phai biang show play sa si sin pat kata ka dei ka tien
kata kadai kektian kelaga muat singa syukran tang kendiat tang finio ega nong rem naba ya namar kangana sin ngang klamiang hang deban kran ya ka Jingkylla muat ngakran tangkum kektian jong ka jingkan tu kumno bangin ya ka jingim jingin ki kristana ka Jingkylla muat fi namar ka Jingkylla muat kadan ka jingma pi ki pop ngana sin haka Jingkylla Kabamut kadan ka jingma pi ki pop ka Bible ge thu engila da fipuli na galana ga balai jong Lukas ka dekat ka ba ka balai haga porbo yones tampun baptis wanra ega jingpun baptis jong Jingkylla Kabamut hang to finlap eka aka kiba kodor jong ktien jong oblai kiba crunch manga Jingkylla Kabamut jangan puli Lukas kan balai ga dekat ka ba ka balai ga Bible komnet ga ba ktien jong oblai komno kalawan ga ktien oblai hauyanes ukon sekharia hagari khlau ti ulale shikari baro saudon ka Jordan udaya lap ya ka jingpen baptis ya ka jing baptis ka Jingkylla Kabamut ya ka ban map ya ki pom uyones uyalap ya ka jingpen baptis jong ka Jingkylla Kabamut ya ka ban map ya ki pom finda pule u Jesus Christ ukrani ka ne ka jo he shwa bon kiyo no ashabnang haka jikran ba kisenran gaktian jong oblai ge thuing an haba ula mipat haba upau haba mipa kisenran hadien ga jing mipat jong una ga jing yap na ga jing tap na mo mipa kisenran hakala na ba arfasau jong Lukas hi ga dekat ba sau punyo utrai ongkom ni kisenran skaba no ba haka kerteng jong ukran spangela de utrai jing ukran spangela de ngano sisen kabo ma haka kerteng jong Jesu wongkom no ba haka kerteng jong on ya lap e ga Jingkylla Kabamut bat ka ide bat ya ka ba map ya ki pop hapdeng gijai bendrio baro da ka sedang na Jerusalem utrai jing yong no anya lap ya ka Jingkylla Kabamut anya lap ya ka Jingkylla Kabamut ya ka ban map ya ki pop hapdeng gijai bendrio baro ka Jingkylla Kabamut bat ka ba map ya ki pop ka don hajan bat hasanda ndon jing map ya ki pop kram ka Jingkylla Kabamut ka bisisa bat ka Jingkylla Kabamut ka dai ka ba fashion le ka Jingkylla Kabamut ka dai ka ba piang yo Jesus Christ ka do an habang ila pdiang uji Jesus nang ila phasho blai ila pdiang uji Jesus ga do no jangi kumunang paniam hangta ke gadon ke jingma pe pop let's see wat tang itar ila yarap khandia de fifu to ka ka Jingkylla Kabamut nganong sasisen wat bakla ka kano ka baki ang kibru Jingkylla Kabamut lada khlam da pdiang uji Jesus ka dai tang ga Jingkylla bah kampa dai ga Jingkylla Kabamut nganong sasisen ka Jingkylla Kabamut kamut ka bangi phasho blai ngi pdiang yo Jesus ga dono bat namar bangila pdiang Jesus ga dono kabot ngi pdiang ya ga jingmap e ga jong play namar ga Bible ga Jesus ang anya lap e ga Jingkylla Kabamut ade ga map e pop u yones ru khadi gi brisha wa jordan e ga jingpen baptis jong ga Jingkylla Kabamut to kabaar kabangadon bat ong hani ga porde ni balai ba ka Jingkylla Kabamut kare ga rukom yangi bangin im balai ba ka Jingkylla Kabamut ka dega rukom yang bangin em lani balai kom ki Kristan ngi de banya ega Lynti jong ka Jingkylla Kabamut balai ngan ong sajisen ba ka Jingkylla Kabamut ka dega rukom bangin em kadai ka living standard jongi kom ki Kristan kadai ka Lynti ka rukom bangin em balai namar ngan ong fine por ka Jingkylla Kabamut paralok kamdai ka ba jahau beri tang sisen jakom to ka Jingkylla Kabamut kadai ka jingya Lynti ka ba beteng kadai ka continuing process ka Jingkylla Kabamut kamdai ka satya batang sisen kum to ada ya ka Jingkylla Kabamut kadai ka ba continue ka ba beteng kadai ka continuing process de matraw dai hangta ba ki ba buon nangi ki Kristan ngi bakla hangta bas ngau kumbangi e ka Jingkylla Kabamut Shatra shadian hakitu gis number bang ila Kabamut ban ngila eklat ya ka ban ngiklam ya ka de mata ka daw ngiklam poi ke Jingkylla Kristan ka ba ide bang ide ban poi nganong sa sen wat klat ka Jingkylla Kabamut ka ka rukam bangin em ka Jingkylla Kabamut ka ka Lynti ka bangin ya kum ki Kristan namar ka ka ba beteng kam dei setia ka batang sisien la adep kum tu ka ka continuing process ka ka bang ide ban long kum ta haki jaya kran ki jaya khana teng wat ngi kum ki Kristan teng isi bakala la se ka rukom bu ki kintian bangi kran ngi si ong ngala Kabamut ngakala Kabamut how tau snam ngakala Kabamut hakata kata snam
Sngom mangila kelamut hakata kesnam ngila iya tu Jingkylla Kabamut din tahu ngila iya kini jing syakir blai ngiklam song tu baka Jingkylla Kabamut kadai ga bangi dai ban ya sa angta balai ngong kumta namar baka Jingkylla Kabamut haka ketien Hebrew ketien Kabamut haka ketien Hebrew kamut ba fi pai mat yang shau blai sen pat fi nganong si sen ka Jingkylla Kabamut haka ketien Hebrew kamut ka ba fi pai mat shau blai tindang ngilong Kristen habang Kabamut kamut ngi paisa ka khmat jing shau blai ngim laban paisa ka diang ngim laban paisa kamon kham tam lele ngim laban pai ben sedian wat tang shaka mon rungim lang wat tang shaka diang rungim de ban pai ka jing play jumur ka jing pai khmat jing de shau blai namar kata kata nga song ni fingong ka Jingkylla Kabamut ka dai ka Lynti bangi de ban ya ka Jingkylla Kabamut ka dai ka rukom ngi bangi dem bale namar ka Jingkylla Kabamut ka dai ka bangi pai shau blai dau Chris ula ai boring isi se mangi laban pai shau blai la ma bi hip hop jingi ngi laban pai shau blai ban matangi pai sa ka khmat jingi shau blai marta ka dau ka jinglong Kristan ka bisisa ka dai kumta ngana si se ka jinglong Kristan ka bisisa ka dai kumta baka jinglong Kristan gade bagi pai ka khmat shau blai ngi pai ka khmat shau sngi jo ko hok shau Jesus Christ kamut kat bang nginang ya shaga jing shai shaga jing shai kam de bang ya shaga batum marta ka daw ka bang adon ban ong ifine ko por gade gane ken dada ngi ya sa aga Jingkylla Kabamut ngi ya sa aga jing shai Yohanes napun baptis ubawanra e ka tien Jingkylla Kabamut kabaya ka tien Jingkylla Kabamut ngi lap e na ka ministry jemu na ga jing shikri jemu Ukraini gini ki kintian kini rap kalau nang balai jang ga gospel jang Matias ga dekat banyo do shipo ga Bible gumni Henry bawlo yo i ngana si sen ngapuli Matias nang ba lai dekat banyo do shipo Henry bawlo i ba bon na gi Pharisee ba gi Sadducee ki lewan shaga jing pun baptist jeng o la ne shaga jing baptist jeng o ul ang haki api ki kon ki kseu ki besen we bala maham fi ban phadiap no na ga jing bitar ka ban salap nabakum ta to sai usok obadai biang ega Jingkylla Kabamut to but what mut ban ong halade ngidon o Abraham ubalo bukpa jingi nabang ong phi ba oblay ula na kini ki ma ban penmi ya ab ban penmi khon ya Abraham Raymond taru la theo ka wa ya thiet ki dieng namar kata ya udieng baro ubam sai so babha on khat no but on bread no kaktian ka banga kwa ban aye fine ba fin bat phaga de ni kaktian bawang nabakum ta to say yo so over de biang jong ka Jingkylla Kabamut la ni so over de biang ya ka Jingkylla Kabamut fira marta ka dawan sin ka Jingkylla Kabamut ka de ka rukam bangin em gong ki Kristan ka Jingkylla Kabamut ka de ka Lynti ha jong larang ya ka Jingkylla Kabamut kamut ni pai sa khmat jing show play baladang ngim ya ikum tar nginam laban say so de mata ka daw yo ne sang ni wang uyane sang da sei usok jang Jingkylla Kabamut la da film sei usok jang Jingkylla Kabamut ngan ang sasisian kum no tingin pin sha bang gide ki breu ki shakri oplay kum no tingin pin sha bang gide ki Kristan mata daw uyane sang what lay shong what lay ngau ban shong ka ta jaga ban Abraham de pa jang pia ban sei gi so jang Jingkylla Kabamut hallelujah parola kata ri ga baton kam hado kata utrai jingi hegla nang ba arfu fra jang gospel jang Matias ru Ukraine kata kalau nang ba arfu fra jang Matias ka dekat ka kanda arfu kai bo utrai ong wong kum nos ngap ha Ukraine gi sinra na tu porong namar kata ken tu khida lai na ma fitu penlong sinra ni gi benre baro da pun baptis gi ga katang pa baru khon ba ka jong men se ba khot dahikai ban sumar ki ai baro akat ki bangala hukum ya fi kabab kau dah hikai ya ki bersumari ki ke barang hukum fi kabamut hakiwi kitien utrai ong khele yalap tang bada hikai kita ki bala kalamut bakinya ay kata nongrem jong ta kitien la dengan nongrem jong ta ki hikai fi ka Lynti jong Jingkylla Kabamut kamut ka Lynti ga bang ya kat kum ga kitien ka jong play ni pai sa khma chu utrai bat kat banginang yo ekaktian jong play kamut kanang tei kata nongrim jong Jingkylla Kabamut jingi kat banginang yo ekaktian jong play kanang tei kata nongrim jong Jingkylla Kabamut de hangta ken habang ya ni say so de hangta habang ya ni say so amar ta kada mat afini ko puasi sen wat kala ka Jingkylla Kabamut kada bang pai khmat show play ka Jingkylla Kabamut kada bang pediang yo Jesus Christ ka don an habang pai khmat show play pediang Jesus Christ ka don labab iki pop jingi
lama pe ki pop chini bat kam dei ka bangi shong sa aju rengi dang dei ban ya kum ki Kristan bat ka Jingkylla Kabamut ka dei ka Lynti ka dei ka rukam bangin im ka dei ka Lynti bangin ya namar ta ka daw ka ka batei ka nongrim jung Jingkylla Kabamut ka ktien ka jong blai ka tei ka ta nongrim ka bangi layo ka nongrim jung Jingkylla Kabamut da ka ta nongrim jung ka ktien blai ka mon nginang ya nginang ya de hang ta ka go yo ne so ang pisai ki so jung Jingkylla Kabamut ta ngim long kum ta de mata ka daw shibon ki ki kran ben nyangi ki belong Kristan namar ngi klam im gong ki Kristan ha ki ki ktien ang da ka ktien ka badai ki klam yo i so jinglong Kristan ngi ki klam yo i ki so jong ka Jingkylla Kabamut kum ong yo ne sampun baptis mata ka daw teng ki ben nyangi ki belong Kristan teng ki kim itanat ngi belong Kristan mata ka daw para wat bakla ka jinglong Kristan ka jing Kristan ga i bangi ya ka Lynti jong ka Jingkylla Kabamut to hakaban point no sa ka pun kot mala singam kran ka jrong ka baning kong ka bangadan ban ang fini ka pode yaisa haka Jingkylla Kabamut tande ya namong yaisa ngong ya kamon ya bet aka de Lynti jong ka Jingkylla Kabamut kada ga jingya jingi kada ga Lynti ya jingi kada ga rukam bangin em wat klat e kata para no kaba a haba fiai aka Jingkylla Kabamut kamo fiai ka kama jam bi pai bet show play nai fa sa ka dang nai fa sa kamon nai pai sa bakan riang ngimya kran le ya ka pai dian kamon gi pelai jimbot bet show play ya aka Jingkylla Kabamut ladang iya ya kata karukam Kabamut kum ta ken yin sei ki so jang jing Kristan ka bishisha hakiwe giktian yin sei ki so jang Jingkylla Kabamut paralok kari kasi jain tia jungi kadon kam palat bani i ki Kristan ki makum kita tanga kran ka giktian ka ba e bat ka ba khap e hero ki breu jang kari kasi jain tia jungi la thai bani i ki we ki la thai bani i yangi bangilong Kristan bangim don so e hero ka perthai ka don kam bani i ki Kristan ki ba sei so baka jinglong jim jingi kan fly o Chris kan fly ka jing ya ka jing bha jong blai kan fly ka jing map e ka jong blai to haga ba penkot gadon ban ong kum ni daga ba puli na ga gospel jong Matias kanang balai ka dekhat ka ba ar namare ga tien kla ka bumot kanang seisian de yone su wa wanra haga jing shikri jong u don tang ko ka khbo haga jing im jong u bo shikri kata ri ga tien bo ong to kala ka bumot kala nang ba lai jang ga gospel jang Matias ka dekhat ka ba a uyane so ang kumno fikir ma di dekhat ibret wang kumni wang to kala ka bumot na ba ka hima ki benang kala jan haga po uyane nang pun baptis umi perthei hari Israel kala adap da ka ba shulong niam kum ong de tin ka si jini dan ki farisi dan ki sadusi dan ki rang ba leng do dan ki leng do dan ki nong tho ki ba utrai jingi wang ki shakri oblay tan daga ramyang shintor lega do no jingi ga jangai na oblay ki ba shu let man le ega jing shakri blay te mata kada uya ne sabawan wang kala ka bumot na baka hima ki benang kala chan paralok na ko apa ne fini ko por ngirungi habania om tambang fila kala bumot sisian ka jing kala bumot kam dai ka bang yong menakatunga kala bumot na 1000 kala bumot mentar ngi yat sa aga Jingkylla Kabamut kadi ke Lynti yat jungi ke Jingkylla Kabamut kam dei se ka bangi la ban berat sedian orang la adab yat gitu ya kadi ke Lynti ka bangi de ban yat amar ta kada kumbau ya ne sembon baptis wang kala Kabamut abaka himaki benang kala jan ngarung ayang ngani ka popan ong tongin yat ya ka Lynti jong ke Jingkylla Kabamut namar ka jingwan jong utrai ban rongno ya ki jong ki brio kala jan sasisian tongin ya ka Lynti jong ke Jingkylla Kabamut namar ka jingwan jong utrai ro kala jan ublay unkir khuifi hallelujah ko panga duade ga dono janga baro da ini ktiani balengkot ibanga kran ablay bi e janga dai da ga dono ka ba plu ba da ga dono ka ba angnot ablay bi e ngadwai ba manu la katno ki ba pe ini jingkran ni janga ko trai on aimen semiki ablay bi e bakin smooth ho baka Jingkylla Kabamut trai bi e janga kadai ka Lynti ka bangingin ya kam dai ka bangila i shadian kam dai ba kingila dep ban ya em kadai ka Lynti ka bangin ya tak ada ka jingwan ka jame kadai ka rukom bangin em tak ada ka jingwan jame na ba ka Jingkylla Kabamut kadai ka ba pai khmat jame bat ngin paisa ka khmat jengki shame ko trai kat ba kidang dan hane ka jingem tak ada ka jingwan jame ablay bi e hallelujah ngin paisa shame trai ngin ya haka Lynti jeng ke Jingkylla Kabamut da ka kerteng ga jong Jesus Christ nga dwai nga ai ngot try na snow